Hello. Hello. Hello, Bah, phi dei i Bah Kyrmen? Yes. Oh, da. Te phi dei shnong na im to? Phi dei mano mo? Ha? Phi dei mano? Nga nei, nga call ïa phi. Hooid. Phi dei. Kam aïu? Em, ka long kumne te Bah, nga kwah ban call khnang ïa phi namar ba nga ïohi ïa phi hapoh YouTube, phi dei tu ba rwai em? Oh, nga dei suba pyrshang phi Bah, ym dei re ba long. Nga la rwai. Hooid. Nga trai pynsngew ei, nga kwah ban ong ïa phi kawei namar ba, balei namar ba nga ruh nga don ki paralok jong nga ba na poh West, phi dei na West em phi mo? Ha. Te ki don. Ngi te la hap ka Eastern. Kumno? Eastern kane ba dang shu ïoh district thymmai te. Hooid, hooid. Te ka long kumne pat de Bah. Lada ngoi ei te namar nga don kawei ka paralok kynthei jong nga kein. Kaba dei na West, hooid, kaba dei na West. Ei mo? Ka wan kai sha ïing jong ngi. Namar ba jingshisha ka dei hi ka samla jong nga hi. Mano ba kata? Em, kumne te. Nga peit kai ka phone jong i em. Ha. Nga ïohi pat de ka dur jong phi ka buh hapoh ka phone jong i, mobile jong i, te nga ïohi. Ari. Ka set wallpaper, oh, ka set wallpaper da dur jong phi. Ka klet, kam poi pyrkhat trai ba ngan sa peit ka phone jong i. Te mar shen nga peit nga ka phone jong i ka knieh tang ba nga lap ïohi te. Kumta hi te nga ruh nga ithuh ïa phi te nalor sa kata ruh don paralok jong nga wei em. Don wei paralok jong nga ruh ithuh ïa phi, ïa don number phone jong phi. Ïa ha. Hooid, te dei na West hi ta ruh. Sngew kumba tip la nga pat. Ïa kata ruh ym sngew lah ngeit la. Kumno phim sngew lah ngeit haba ka dur jong phi ruh nga don te. Nga la dep shim ka dur jong phi. Lada phi kwah te ngan sa WhatsApp, ngan sa WhatsApp. Ha? Sngew kumba dei prank call man la. Dei re em? Em, dei re prank call. Namar ha, man ha kane la don lai ngut ki briew nga ba ong ban. Em ba, em. Prank call da sngew eh dam phim dei prank call ma. Hooid, em dei re prank call jingshisha kein. Namar balei ba ka long kumne kein, namar ba ma i ruh ha ïing jong i la wan kai i mei pa jong nga ruh la ïa ithuh la ïa kren mo kata kein. Hooid, mynta te nga ïathuh shai ïa phi ba mynta te im don jingïadei shuh re bad nga tang ba man ha kane nga ïohi pat de ïa i em. Te hap, hooid, ym don jingïadei shuh hynrei i dang wan kai ha ïing te ma i ruh i dang leh jan te nga ruh ïa i nga dang don ka jing, nga dang don jingïeit te nga shu kwah ban call kai ïa phi. Ym dei re ba nga khang ïa phi ban ong ba na ïalang bad i samla jong nga ne kumno ruh. Lada ka dei shisha kumta em, to shu send kata ka pro. Ïa phi don ka dur, send kata ka dur ïa nga. Ap ngan send mynta mo ka dur jong phi, ka dur jong phi ne ka dur jong i ne ngan send. Kata ka dur ba ka buh pro, oh, ka buh wallpaper ne kumno ne phi ong? To ngan sa send mo. Acha. Phi don em, oh, phi lah WhatsApp em nga? Oh, em, ngam pat WhatsApp re number phi. Tang nga khlem, ha? Nga khlem pat text WhatsApp. Te nga tharai phi ruh phi dei samla hi jong ito. I ba dei na Mawkyrwat ita te. Ita na Mawkyrwat? Hooid, dei na Mawkyrwat. Nga tharai phi sngewthuh hi. Na Mawkyrwat mano ita? Hato to send beit kata ka dur ïa nga mo? Em, hooid, ngan sa send bad ka dur jong phi, ngan send through u phone, u contact number jong i ruh ha phi, ngan ai ruh ïa ka photo jong i ha phi ruh. Ngan sa ai. Oh. Te Te ba kumno? Nga dang don. Kumno? Nga dang don. Sa phone nga shipang long. Te ngan tai. Shala. Tai ba. Oi, oi. Dang don, phi ong dang don. Oh, nga sa phone nga shipang long em. Mynne pat phi ong nang call i samla. Ha? Kumno ba kam? Lano ka? Phi la se. Nga sap kan nga. Eh, di akar eh. Pulap, pulap lo ba ka prang ka re mut prang le. Pulap. Lekai re ka, lekai re. Anti komador ba ka, komador ba ka. Mut prang, mut prang la ba kha to prang kan re la. Pulap. Myntoi re ïa nga prang kam toi re. Myntoi terkati ngop la ma kata myntoi re. Eh, la. Nga sap kan la action to long bu. Eh, swear le ho. Swear re nga long nga sap kan. To, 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 se ïa phone. Phone ïa pynkut phi ta ka bit ba thiang phi. To, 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 to.